The central body of the Nyotreb Integrated Territorial Organization, or Hito, submitted a memorandum to the Chief Executive Member of the Khasi Hills Autonomous District Council, Winston Tony Lingdor, demanding an independent inquiry into the alleged financial irregularities involving the Hima Mylliem administration. The demand comes in the wake of the KHADC's decision to suspend Aina Manik's aim from the post of aim of Hima Mylliem on the 22nd of May 2026. According to Hito, the suspension was linked to allegations of misappropriation of funds amounting to nearly rupees 3,200 crore, among other concerns. In the memorandum, Hito questioned the reported revenue generation of only around rupees 3 crore by Hima Mylliem, despite the traditional institution overseeing more than 600 villages, markets and commercial hubs situated along the Meghalaya-Assam border. The organization urged upon the KHADC to initiate a comprehensive probe into the matter to uphold transparency, accountability and proper financial governance within the Hima administration. Ni menta ke sengi nakalian juga Hito sengkeme ni lawan boy kan ka dorkas ke Chief Executive Member CM juga Khasi Hills Autonomous District Council habayadai ni ai kan ka shiki dan ni kata ka bangi dawa ban inquiry kan ban toket habayadai kan ka jingni kan ka kundram hapo ka Hima Mylliem kamtam dang hadin bagi iba ka disconsin kala suspend yo sim jong ka Hima Mylliem mi sobe ban wan support disconsin ban dawa shushu ban le ka inquiry nang ban lap bun hi jerwit jerwat jing ya tungko bak ka Hima Mylliem kamtam habe dei bak ka jingmi na ka wi ka ba ong ba ka jingmi kan dei ka ba like ka dei like lord system jong arsan arpun reu te hakane gishti nila keren daga bersai bat nila pun pauru new kon hajar dongga Hima Mylliem nimso ya hab ba kan ongkat ka Hima Mylliem kinjo ya kata ka jing lum tang lai klot ndrei kai ka bangi sto kan dei palak ya arpau dan ni spau dan arpau klot te hagani ka shithi nila instruct ru long nila ajingmut ya ka disconsil ba dei ban nodi kode pentamai lane penjana ya kata ka Mylliem Act and Rule nomor ba the people ya ka Mylliem Rules himself arajar nyo ka kren kumni ba ka dorbar ka him office jong skem Hima Mylliem kadai ban khot ya ka dorbar Hima hangni ka ong ba at least once a year to preside by the CM lane ro CM kaba hadu minta musim la khot ya kata ka dorbar Hima hapo ka Hima Mylliem te kajing dawa ka jongi ban penjana sisyo ya ka Hima Mylliem scheme rule kadai nomor ba kamdan kata ka provision kabalada uni uskim khot ya ka dorbar ukun 1000 le gumno tengi sokhya ya gane ka kam te ngilawan mi bat ni la ya ai jumur ban ngila puni ya kata ka statistic kajing kan kaba hakanong rim bo bagiyeng bangyong nyim sngo ba kandai tanglai kelot namar la dangi pet yaki jinglum khajana ke ba rim insha highlight kumba chi snam khandai spak khandai tipatai nilap ba ka jinglum khajana ka doi habdu sau paulak kata hadin ba ot lu kini ki jinet ki janat ki jingsiu yaki hi taki CM ki jingsiu yaki taki menteri kajing siu ya kata bayar neng gini kita tak kapoi hati sau paula ya ini pat udah snap artu beliau komod ke badang day kio arsat pat manusia tu ke history hindiat kabala rangi paidian manusia dia kata ke jing ai kio ke kapoi hadu kasau dan nek kasan lak dah apa ke hadir nang tu pat kahir kumba siki pralak kabalong marsteng kataru undal awan pat do acting scheme way te kani hi kajing le jong ka ne ke isi ko bamanta ngi ai kajing ro bakal anut ban ta hakata ka reu jong ba kilatip syai kim salia ya kata ka political career ka jong pi hande ban wanra kajing baha hapo ka Hima Mylliem
Lani kata ka jingwan ra hapo kani ka kanuksa yikiwi ke himaru. Kani ka jingle ni ai ka jingero but ni kenturu yaki timba ka shti ba ni dawaru ba deban le ka jing thokit ka babnya nang ban lak shushu ya kani ka jingya dia caka pathar kum shapo raj marwet dep nang ta habiye dei bat khamtam bat kani ka rupam lum ya kata ka khajna kamar borosh kata hi ka jingye badan bi isi ki barim kila feel not habiye dei bat kani ka benta ka ban kendang telong bat sakawairu ni layak rentai sani bat katkum ka dorkasi ni lak pen smauru ba la dei ban thap shushu ya ki dekat jong ka Hima Mylliem kata ye kita kindres pangut jong ki rang ba snong hau perkhat ki khon ke hajong ki jong ki Hima Mylliem ki la dei ban mi jakmat ki la dei ban sunthur ho ni tip shai bal la da kata ka riti ka dustor ka jumi hakopor barim kandre katkum ka juk ka bamanta ngan chu highlight kendiat perkhat ni kani ka Hima Mylliem hadu menta kani ka juk jong ka IT jing shisha ki la dei ban don la ka jong ka website ki ban penti ba kumno ban thep ya ka tendar habiye dei bat kiyo ki hat ban kita ki giat ki ba pher ki badon shapo ka Hima Mylliem teke ka bajia pat menta la da feedback ya ka tendar kim juk hot ya kata ka advertisement kila shui ai sop back amar ni lai i kata ka jing shisha teng tadi ngam da keno spesifik ya ka snem kam baklar ke dei khatsau khatsan ka bala mi ka jing thep bisa tendai pulak ya ka ta yo mesi hapo berni Henry kundal ayo usi ono tanglai pulak ka kapedi kan ni ka bomlong transparency hapo ka Hima Mylliem te indal ale inquiry nga thrai bun ki bangat bagun ki badun bantai ki badun ki penpencak kelep kan sa kin sangat hakata ka inquiry bat nga kermen ru hakane ka isi ka bat mai bat kin sa rat dengkong upaj ba umdei ban yung dei kai ka jingle bat kajingya kelenti kadai tak kumki an kiro ndai banga batai start ndai ka an ka Hima Mylliem semsem pun ka keren da ka basai bat nila highlight ru ya ka commission jong ka ndai spa santenrio ka ba kumno la pendrung ya ka kadon ka jingya khon ban pendrung ya kita ki kor ki ba pher hapo ka Hima Mylliem ba hadu mentangi i ba kakum ba ngipet ya kata ka cabinet jong ka Hima Mylliem kadon tang hadu kadon kumtang kumba kane lene khatangot da perkhapi wat hapo ka executive darbar snong ru hidang don habu kita kinong khmat ki bangi don khatsau ka sangot da kat ka Hima Mylliem balai tang katni ki ban yakran te balai ba kini ki jerbat hapo ka Hima Mylliem kadai ba ba la aili nadu pasang di HPC ki barim dengi kerman sekian ba kane ka isi kan sim ye kane ka jung ujor jungi ba kan le ka no query ke bukut bobiang bat nyen salab ye kita ki jerwet kita ki balari nadu isnem pat kani ka jing dawangi dawana nadu ban inquiry nadu isnem sejat ndai spa ndai pusat